Ngan ïathuh ïa phi kaei kaba jia ha u 1999. Shuwa ban poi u snem 2000, mih ki rangbah kiba ong in the name ba kynhun niam. Tip ka niam ïa u ngam tip. Mo. Ki mih kylleng sawdong ki la ïalap. Bad ka jingïalap ka jong ki ka long kata kane, nga kynmaw kata ka por. Nga ngam pat dei u politician. Nga kynmaw kata ka por ki poi ha kawei ka shnong ka thaiñ jong nga shatei. Ki ong ko ki paidbah nongshong shnong jong kata ka shnong. Khie leit de lut noh ki jingdon jingem jong phi. Ki khun jong phi ym donkam shuh ban leit skul. Namar hana thik 12 baje ha u December 1999, thik shuwa ba kin pdiang ïa u 2000 ka pyrthei kan wai noh. Ni ki jingïangeit, te phi kong Ampareen. Baroh ïangeit lut. Ki bapli ki khyllung khynnah ki dang 2 snem, 1 snem shiteng, ba kmie ba kpa shu ïa bah sha khlaw, la ïa sah sha khlaw. Balei? Hana ba kan wai noh ka pyrthei. To ka jingdon jingem ruh to ïadei noh, to baroh. Ai noh ha nga ba nga leit ïalap ïa ka niam. Ïa khrong da ka jingkyrshan. Ïa ka jingainguh mei kyrnat. Ha kato ka por dang pat don borti re. Don tang da ka jingkyrshan. Ha, kaei ba jia ïa lum hangta, ba kaei kaba jia, ïoh ei uta u briew. 2000, ha u snem 2000 mynta la poi u 2024, 24 snem. Phi lah ban mutdur ki kmie ki kpa. Ki khun jong ki ha kata ka por kiba dang don 1 snem. Mynta ki don katno snem, 23, 24 snem. Ki ong ko mei ko pa. Balei ngi duk? Balei ngi duk? Ong ki kmie ki kpa ko khun ngi la shah pynbieit.